Ka jingkylla ka mei mariang mynta u snem ïa kaba la sakhi ba haduh u bnai Jymmang ruh um pat shym la ïoh ban pdiang ïa u slap. Ka la pynlong ïa kiba bun ki jaka ba kin tyrkhong um bad ruh ban ktah ha kiba bun ki liang kiba kynthup ïa ka jingduna halor ka jingsam bording, ka jingbym lah ban pynbiang ïa ki umdih umbam bad kiwei kiwei. Kumba don ka ktien kaba ong, haba duna shawei ka biang ruh hawei. Kane ka la ïahap bad ka pung Umiam kaba khlem lah shuh ban ailad ïa ka dam ba kan sam bording kumba ka ju lah. Na ka daw ba duna ka um haduh ba ka la ktah shikatdei ïa ka tnat bording lane ka Power Department jong ka sorkar jylla. Hynrei ka long pat ka jingmyntoi ïa ka tnat ha ki kam jngohkai pyrthei lane ka Tourism Department, namar ka jingtuid ki nongjngohkai kiba kynthup kiba napoh ka jylla bad ruh kiba wan na shabar. Kum ban shu pyntip, ha katei ka pung Umiam ha une u snem, haba don ka jingtyrkhong um bad ka jingrngat jong ka pung, la lah ban ïohi ïa ka surok rim kaba la tei naduh ki por ka sorkar ki phareng, kaba dei ka surok kaba ïaid lyngba ka lynti rim na Mawlai bad ter ter ban mih lyngba ka pung Umiam. Kane ka surok ka dei kaba la shah tap noh ha ka um bad kiba bun na ki briew, khamtam kiba na ka juk kaba mynta, kim ïohi shuh ïa ka na ka jingkiew ka um. Dei tad ha u bnai Ïaïong bad u bnai Jymmang mynta u snem ba ki paidbah ki sdang ban ïohi ïa katei ka surok kaba ka jingsiang maw bad rong ruh ka dang neh ban pynlong ïa ki paidbah kiba na ka jylla bad shabar ka jylla ban tuid ban leit peit ïa katei ka surok. Bad ka la long pynban ka jingmyntoi ïa kito kiba pynïaid ïa katei ka jaka, namar ba ki hap ban rung da kaba thied ïa ki tiket, haduh ba kan khring ruh ïa ki ba kin shong da ki lieng bad ki motor boat. Halor kane, u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar u la ïoh ban ïakren halor ka jingïoh kamai lyngba ki tiket, bad la ïoh ban ïakren bad ki nongtrei kiba trei ha katei ka jaka kiba la don kumne ban batai. Dap um te mynta u snem hi ka kham duna palat ban kiwei kiwei ki snem te. Macam kiwei kiwei ki snem te kam da poi than ki surok shi shapoh. Lang ka paw te ka paw hi, man u snem te ma kam da bun, mynta u snem ka paw bun ha. Mynta u snem te kham bun hi ki local namar ba ki kwah wan peit ïa kane ka surok. Ni man ong kine ki nongwei pat te kim tip ïa kane ka surok. Dei ka jingshit palat trai ba ki poi shane. Ka ïa ïew ha mynta u snem. Mynta te baroh shi snem long ki bun beit te ki tourist. Ki local ruh ki don, kine ba nabar ruh ki don. Kham biang sien mynta u snem. Ïa bun snem. Ma ngi te hani boating ngi sdang haduh 900 haduh 400. 400 mynta ngin da khang ruh don ki briew kiba la shim tiket ngim lah ban pyndep te haduh 5 baje 500. Da la miet palat ruh la jynjar ban ïaid. Tang ngi ai beit haduh 400 ngi ai last tiket. Nangta kiba la shim tiket te ngi pyndep haduh 5 baje san tam. Snem ba la dep te teng teng ngi 4 baje ruh ym don briew shuh. Along kumta. Tang ma ngi hap ap i por hap shong. Ki local kham bun mynta mo ba lu. Kham bun mynta snem. Kham bun ba wan peit khnang tang ne surok rim ruh.